Let's go. Kacingtia kapasau sirkai hakabah nyopungut ki khlieh briew lala pakaying mani hapoh kari DR Congo jong ka Afrika ka balang Protestan ka singga kalalap dunaya ka nyopu teli ki medyap ki balasha ot khlieh hakata kaying mani hakababun na ki kidei ki basarabor ya katei ka jinglap ka basirkai lalap hakatsau tarik mentau benai hakawei ka snong ka bumdon briew hapoh kari Congo yaki bayap la lap hakatai ka jing mani kaba ki nong snong kila petri bat petwir hadin ba ki lehnoh kila wan her thma yakatai ka snong laya tu babun ki briew jong katai ka snong kila jar ngai hakatai ka snong nadu ka snito ding baladep kentop ya ki ba sha peniap hakajing sha peniap hakatai ka jing mani ki jing tep ki ba sher khai na ki lat patai kubor jong katai ka than kila pan pau ba ki la sha ot khlieh da ka wat yakatai ka kam la le da ki lehnoh ba klan bor jong katai ka ri Congo ka M23 hakajing ya le persha bat ki sipai sarkar jong kani kari kini ki lehnoh ki lahir thmaru ya ka snong ka singgu bat ka bagira jong kanong ba bukavu ya kani ka seng lehnoh MR pulai ka bala pershan dakari arwanda kari ka bamarjan bat kani kari Congo ka seng lehnoh MR pulai bat ka align defense force kilong ki baponam tam na preng palat chispa teli ki seng lehnoh ki bayale ban sinchar ya ka than mingi jong kari Congo ka barus pa hakimat po kendo na lor ka seng lehnoh MR pulai sa ka align defense force lani ka ADF ka dei ka bala shem ba ka dei ka kenhun lehnoh ka ba penia pribun tam hakatai ka than ka ba don jing ya dei bat ki lehnoh ISIS